Nga ïohi bun ki shynrang mo ki ong bha bha ban ai jait kpa, ai jait kpa ne. Te hato em lada ngi ai jait kpa mo. Ha ka jingsngew jong nga kein mo paralok, ym dei ban sngew ei ei mo, ka jingsngew jong nga shimet hi mo. Te kane ka ai jait kpa em. Shu buh lada nga ngan ai jait kpa em. Hato nga ka jait kpa. Te i mei jong nga ruh i jait u kpa. Te ïa kito ki pyrsa i pa jong nga, te nga la dei shikur em. Te ïa ka hynmen para i pa jong nga ruh ka mut nga la dei shikur em. Dei paralok. Te hato ïa ki meisan, ki khun ki meisan jong nga ngan ong kumno kein ïa ki. To pynshai lem ma phi paralok baroh mo. Ïa ki khun meisan jong nga, ïa i mei ïeit jong nga, ïa i mama jong nga. Lada nga ai jait kpa te ka mut nga ngam dei kur shuh em ïa ki. Dei. Te hato lada jia lashai lashisngi ki khun jong i meisan jong nga, lada i khun jong meisan jong nga, te bad nga, ka mut ngim ïa dei kur shuh namar ba nga la ai jait kpa. Te hato long hi ban shongkha bad tai khun meisan. Sa ai lem ka jubab na phi mo paralok. Sa ai lem ka jubab. Te lada ngi ai jait kpa, te ka mut ym dei kur shuh bad meisan, bad i khun meisan. Hato lada jia ba ki ïa shongkha kan long kumno kein mynta mo. Ha jingsngew jong nga kein, ym dei ka pop ba lada ai ka jait kpa. La long shi para ïa shongkha em. Dei em. Te kito kiba sngew dei te sa jubab mo, sa comment. Te kito kiba ki lada kata kaba ka jingong jong nga ka dei, te ka ong dei mo, lada ym dei ruh ong ba ym dei mo. Te hynrei te nga te jingsngew jong nga te ban ai jait kpa hi ka la lut na dong sha dong te. La ka la lut na dong sha dong ka mut ha khun meisan, mei jong, mei duh, mei rit, mei nong ruh. Ym dei kur shuh lashai lashisngi mut kin ïa shongkha. Lada jia kan poi kata ka jingshongkha shongman la long pop bha em. Namar ba ki kur ki jait ka kmie jong nga. Ne phi ong kumno paralok. Nga te ngam sngew dei re ïa kata ka jait. Ban ai sha ka jait kpa. Te sa batai lem ma phi mo paralok. Oi, une u ktien em, une u shyntur suk bha ban kren te. Suk bha ban kren nga ruh nyngkong em, nyngkong ka sngi. Nga ruh nga la shait ong ïa i mei. Ai jait noh sha i pa. Namar ba da ai jait sha i pa em, ka ïoh ka kot ruh. Long ngin biang ngin bha beit te. Te kano kano ruh ngin suk ngin bha beit. Te ynda la pyrkhat pyrkhat mynta nga la tymmen la rangbah nga. Te ani da ai jait kpa te. Te ka mut la jingjar bha phi. Jingjar bha ynda la ïa kheiñ pat bad kito kiba nadien. Khun jong meisan, mei rit, mei lom, mei duh mo. Ngin ïa khot kumno ïa ki, ngin ïa khot ba kha. Lada ngi ai jait kpa. Ne phi ong kumno, ne ngin khot para na ïa ki. Haba la ai jait sha u kpa te hap khot ba kha em. Te pynshai lem paralok ma phi kiba kham nang mo. Ïoh nga bakla kren ruh mo.